Te section pat perlong apa yang sumhai pi chakani ka video pat chakani ka channel ka changa. Te kani ka long ka ching pentip ya pi ki perlong ki pat ju support ya kani ka channel ka changa. Ba ka ching pentip ka long ba ngapan map na padang ki chong pi ba ngakum penslang bat pembi ya ka to ka short film ka bakarteng ban babe ka dam mentoy ya ka ba ngiladap ban pembi nado ka part 1 part 2 part 3 bat ka badang sa teng ka ka part 4 part 5 part 6 part 7 makum tak ter racing nang la ban beteng shu te kadau ba kalong hi ba ngam don hasnong la jong tre nga sha pan nga bang haban lai chapo mairang namar bang asya selek akawai film kasi ka ba ngila ringdor menta ka ba kerteng don malo bat sakawai ru ka cik betip kalong ba ya kan ka pat 4 ni nganong penmi ya kan ka channel nrei ngan penmi ya ka channel thmai jonga ka ba kerteng dan ba official 2.0 ya ka ba pin klik apo description jong kan ka video bat apo jong ka comment jong kan ka video nang sabu ya ka link jong ka channel thmai ka jong na ka ba kerteng dan ba official 2.0 ya ka ba nang ne shakmat ngin upload ba tang ya ki video ki badai shakhang ka jong kan ka short film jong kan ka serial ka ba kerteng ban ba be ko nang toy te ka ching play baro kale chapi ki pa ba baro ki ba ju support ya kene ka channel ka changa ya ka ba hadu menta kala poi kemba nyo hajar duna ai satang kato kene kala poi nyo hajar te ngakerman ru ba kene ka channel thmai ka changa ya ka ba mo pinsa support lam nrei ka ka channel ka batang syukriat thmai kadang don tang kemba arol ne lai ngut ki subscriber tinggal next kam badai lang ba ka ching support ki chong pi kum ba pi support ya kane ka channel ka along na kum ka channel kemi mo nrai support lang ya kane ka channel ka badang rit ru ka badang tang hitro 4 da he kum kane ka channel ka pangakren menta ka badang ai chikran ka pring chong pi te tang kini hi ki kentien ngai bapila chai bapi sung thu ek ai ka banga ong te ka chikrapat kalong bas ngopha support lam ya kane ka channel ka badang rit compare wala da ngayo tang iway i subscriber lane arngot ki subscriber rei kalong ka chingkrku na pedeng yapi itu i bala ai tang si subscriber ru rei ka no kalong ka jing ai mun sim ke chong pi yangi kum ka tim mo ya ka ba nginang la shu man pemi video nang ne shikmat te tang kini kentien ngam don ai ba ngam nang hiru sibut ki kentien ban keren te tang kini kuble sibut kuble Himut ban kantaj ya ubrio upawan pan kan nga uhman ru ndai pichit ya ubrio upamam syam lai tho ngam pediang ya kani dali lai ru